Te kapang kabalabu kalong to dayai le don akor. Haka tin jong ble ni yo I ya ki jing hikai ki bakodor ki bau ble la ai haka bang ide ban ya aktin ki jong ble ladang phai ban pe yo I bak hikai bha yang ni ba kumno bang ni ya ka jing ya kalong ka we na ki banta ki badon kam ha ka jing im ka jing ladang ni bakla ban ya nila ban ur nila ban kelon tu ble uba I yang ni ble uba nong ulong nong hikai wa krau yo I ba u ai ke hikai ke bakodor hadu kata ha ke jing yade bat kane ke jing ya nadu ke por ke jong Joshua yo I habau ble la khat yo Joshua ba un yalam ye ki kun Israel yo I ba ble la ong yo Joshua menom phai sakadiam lanne syakamon kabangila bang shem na kitab jong Joshua na kalanong kaban kong mat kat khot kabah nyeo ban lang ngai phai sa ka gospel ka kum Yohanes yo I ba Jesu ong to ya kum ki khun ka jing sha upol ki sithi ki jong u kentu bhai ki prab ngai ha ka jing yade bat kane ka jing ya u ong ha ka jing I ha Efesos kalanong ka basan kat khot ka ba nang ta ong ya kum ki bastan Efesos kalanong ka basan kat khot ka ba khatsan nang tang I bawang ya da umensim kalatia kalanong ka basan kat khot ka ba arkosan bat ha kana ki sithi ka jong u sha ki nongrum yo I ba upol u ong yaki ya dale don akor ngan pule ya ka kalanong ka bakhat lai ka khot ka bakhat lai ong to ngin ya dale don akor ku ba persya kasmi om ha ki jing yadi kiat khanwen bat ha ki jing ya bu ai om ha ki jing ya kai kan the bat ki bayanti jakria om ha ka bayamai bat ka bayam pihui yo I ba upol kentu ikin ki parap ngai ha kan ka jaka ba ki de banjat dale don akor kane ka jing hika ka jong pol yo I makadon ha ka ka jing ya de ha ka jing ya im ha ka jing im ka jing kum ki para breu ha ka ban ni de banjat ban le don akor namar ha ka jing im ka jong kum ki breu kane ka akor kalong ka badon kam hado kata uble ulat hau yang ni yo I u ai yang ni u ai ka boy u ai ka bor u ai ka tin u ai ka akor bat kine kide ki jing ai ki ba pen pher yang ni na ki we pa ki jing thau ki ba ble ulat hau hasla jong kane ka perthe te ka akor kalong ka badon kam hado kata ha ka jing ya de jong ni bat ki para breu ni de ban pendom kam ya kane ka akor ban ni de ban penhe ban pensam ya kane ka akor ha ka jing im ka jong ni kum ki breu ha ka jing im ka jong ni kum ki breu ha ka jing hikai jong ki long shwa man shwa ka jong ni yo I ba ki hikai bha ha ka jing ya de bat ka akor ki long shwa man shwa ka jong ni ki riu temen jong ka jat ben riu ka jong ni yo I ba ki hikai bha yang ni ha ka jing ya de bat ka akor nadu ka kren ka khana kar kom ya kumno ngin ya habadon ki breu ha ka bang ide banda dem ka ba ki we ki jat ben riu kim da le kim da practice ki hikai yang ni kumno bangin bang ki hikai yang ni kumno bangin riam kumno bangin ya banom pek kling klang ya ki khmat ki jong ni shane shatai ki hikai yang ni ya ki babun ki banta ha ka jing im ka jong ni ha ka jing ya de bat ka akor bat kadon ru ka jing ong ba ka akor kalong ka batam akor ka batam ha kan ne ka perthe kinong wa ki ba I ya kata ka jing don kam jong ka akor yo I ba ki la persyang na ka banta ban penrong ha ka jing mut jing perkhat jong ki breu da ka ba ki penmi ya ka jing ruai ka bangi syat yo sneu akor ka batam ha kan ne ka perthe misno thu ba ka akor kalong ka bakor dor hadu kata kadur ba ba breu kaspa ka phel ki jing don ki jing em kine kimlo lada klem ka akor bat ya ubreu labisha na ka akor ka jongo te ka jing kali kalong ha ngin yo ya kane ka akor ha ngin yo ya kane ka akor isno thu ba ka de ka jing ai ka ba kerpang ka jong bule ka de ka kenja bor bari ka de ka jing long bari ka badon ha we pa we breu
ha kabadon kam ban hikai ya uta ubriu ba unang la ban san syu ha kata ka akor te ha ngin hikai ya ubriu ba unsan ha ka akor nisngo thu ba kaying kade kajaka kabaning kom na kabanta ban penhe ban pensan ban hikai na kabanta jongi ha ka jiyade bat kane ka akor kaying nangka kiskul nangka kijaka kibangi mimane ni syakri otrai iyo i bakine lai tali kilong kita kipaya kiba kordor ha kabangi liyo na kabanta bante ka jiim ka jongi ha ka jiyade bat ka akor teka akor kalong kabadon kam hadu kata bat kajaka kabangin sedang ya ka akor kade nalaying ide ban sedang ya ka akor ladang iyo ya kecing hikai kabakordor ladang iyo ya kecing hikai kabade sepang ka akor nadu nayin kamnya bangin sya pensoy lene baki jing sniu kin rong ha kecing mut kecing perkhat ki jongi tahaying ha engin yo ya kita kecing hikai ha kecing yede ka akor haying kidon ki kemi ki kpa kine kide kinong hikai na kabantai jongi ha kaba yade bat akor kikmi kikpa yo i baki long kinong hikai kibakodor na kabantai jongi ha kabangin yo ban penhe ban pensan ya kane ka akor bau bulei ulaai bulei labu yangi kumta kum kikmi kikpa nide ban long kijinsai ha kaban yalam yakikun ha kalti kabade nide ban long kijinsai ha kaban yalam yakikun ha kalti kabade yo i bakaktin ke juble kahikai ni ha ka jiyade bat kane ka banta kumno bangin hikai nang bangin yo ya ka akor ka kitab ki proverb kalanong ka baat ko ar ka khot ka banriu yo i bau solomon uang to hikai yo khna ha kalti ka bau de ban ya te unom penria no naka wat onda ha bau latamen kajing hikai ka bakodor kade ban sedang na laying kajing ketu jong kaktin ke juble na ka banta jongi kalong bangide ban hikai yo khna nadu bau dangret ha kalenti kabade to hikai yo khna kalenti bau de ban le te unom kan ria naka wan habau latame ya kijing hikai ki babha ya kijing hikai ki bayade bak akor ide ban sedang nalayin ni kum ki kemi ki kapa kum ki bala he rasan ide ban sedang nalayin ban hikai ya ki kun ki ti ki jongi ya ki persa ki jongi nang bakin yo ya kane ka akor yo i bo salman ukren ha kajing de atane ka benta kumnong in snem yo i ha kalanong ka baar khandai ka khot ka baksan yo i ba ukren ya kini ki kenten ha kajing de bat kajing snem uang ding sempat bat kajing snem ki ai kajing star nreu khna balashu ino kat bamon upen le rang yala kakami kejing hikai kejing sneng lengbau ding sifat isnothu kilong ki bakordor hadu kata de lengda kejing sneng de lengbau ding sifat nginla ban yoken ya ka akor ngila ban penhe pensan ya kane ka akor ha ka bangin yo na ka bentaban pentrekan ha kejing yade kejungi bat ki para brio kejungi ha ka ju kalenong ka baar khandai ha ka khot ka ba khat nyeu yo i ba solomon ong ru kumne to sneng penbek yala ukhun te un ai ka bacha thai yam ide ban sneng namar ladang ngin sneng ngin nom yo ya kata ka jing cha tha ka jing e kan wan ki jing yale kin wan ha ki yin kisem ki jing ladang ngin sneng yala ki khon kikti yala ki para ki persa namar badaka bangi sneng kumne kin yo ya kata ako Wali i haka shi ke chu sha kinong Ephesus kalanong ka ban riu ka khot ka basau ni i hang tu kentu ya ki kni ki pa haka ba ong top sa tu jia yala ki khun uang piru ki top piru ki kni ki pa piru ki pa to wat kan bitar yala ki khun rei top sa tu jia ya ki haka jing hikai bat ka jing sneng how try ni kum ki kemi ki pa ka kamram ka jingi
kalong ban psa ban jia ya laki kun ban sneng yaki knang bakin yo ya ka akor teki kemi ki pa isnotho bakilong kum ki ble na ka banta jongi ha ka ne ka pthai ha ka ba lengba ki jing sneng ki jing krau ki jong ki lengba ki jing sneng ki jing krau ki jongi na ka banta ki khon ki ti ki jongi yin la na ka banta ban pensan ya ka akor ha ka jing im ki jong ki kin long briu man briu ha ko kong ka bade ha ka jing im ka ba tip briu tip le tenaga yang jongi kum ki khon i bakak tin ki jong ble ka hikai ha ka bang ide ban ko ngo ya ki kemi ki pa ka jongi namar kata ka de ka akor Paul ong hagana ki thi ju ki sikinong Ephesus kala nong ka ban riu ong phi ki kun to kongo yala ki kemi ki pa tra namar ka ne kalong ka bade ke to burong yalo pa yala ka kemi ka hukum ka banan kong badon jing pula ba men yo man ha bat men yo Islam ha ka perthe yo i Paul pen kan mau biang ya ki ju hika ki banadu kapor kejong Moses ki ba ble mula ai ha ka ba ya de bat kejing jing seneng jing hikai ki kmi ki pa ha ka ba ni kum ki kun ni de ban ko mo te ka kamram ko jing kum ki kun kalong ban ko mo yala ki kmi ki pa kata ka de ka akor ha ka ba ni de ban pendam ha ki ni de ban ko mo ya ki jing seneng ki jing krau ko jong ki bat de na yin ni sngo thu ba on sedang ya ka akor lengba ki jing hikai jong ki kemi ki pa lengba ki jing hikai jong ki bahye hasem bat ni kum ki nong sya hikai ni de ban priang ni de ban ko mu ban min la na ka banta ban pensan ya ka akor ka ba ha ka jing im ka jong ni ka banta ka ba ka akor ha ka jing ya de bat ka tin ka thli ka tin ka thli ka long ka baram kam hadu kata ha ka jing im ka jong ni kum ki breu kaktin kalong kabadon kam hadu kata teka don kam ha yani nakabanta bangin nang ban kren kadon kam ha yani hakabangin nang kumno ban pendon kam ya uthli jongi kaktin ke jong ble i kala hikai yani ha ka jing ya de bat kaktin ka thli i ke shithi jong jacob ha kalanong ka balai ka khot ka ban riu nat dali pek hantu i ba jacob ulatho ha ka jing de bat thli ha ka ba ulong khot met variat rei bala pat ban wanra ya ki jing ki bakrau bala na ka banta ban wanra ya ki jing kulmar ha ka jing im ka jongi ha ka lanong ka balai ka khot ka ba riu yo i ba Jacob ong te utau thlik ulong kading kata ka pathe ke jingbom hok ulong thlik hapen git khot jongi uba pentingit ya ka met barok kawe bat ba wiang no ya ka sal tem ke jing pelong bat bala wiang no ya u da ka jong ka du jong thlik uba ni don uba de khot met baret yo i ba ula ban wanra ya ki ki basniu ula ban penmi ya ki jingkul ma ha ka jing de ke jongi bat ki para breu ka jongi kabadon kam na kabantay jongi kalong bangin sumario ide ban sumario thlik jongi ka akor kapaw hakakren ka khana ka jongi te kungtang ide ban sumar bhayo i ba u jacob u ong ba lada uno ro jenthot hakakten une ulong briu ubachanai bala ban sanshar ya kamet ro baro kawe tingis ngotho bakalong ka ba hadu kata banom bakla na uthli re ka don kam ni bangin long ibreu ki badon ya kata kabor na ka bantaban te lakam ya uthli ujani te ka tin ke jong uble yo i ka ayani ki jing hikai ha ka jing ya de bad uthli kumno ngin pendon kam ya u ha ka jing im ka jongi namar ba uthli yo i ba upen pau ya kata ka jinglong ka jongi ka jinglong ka bom don akor don buron yo i ba upol ha ka shiki ka jong u shukinong Ephesus kalanong ka basaw kadukhat ka ba at khandai ni Ukraine yakine ki kenten
ha ka bau ong wat ai baka no ka tin si kan mi na ka shintur jong pi rei tang ka babiet ya ka bante ya ka badon kan bakan ai gijing ai e ya kita ke bayos ngau him de ban pen mi ya kino kitin sniu kino kitin ki basi na ka shintur ka jong iyo i ba upol o pen kan mau ya kini ki prab ngai ai gijing hikai ha ka bau ong ba ki de ban kiar wat na ka e ru ka ba kren ya kijing kren biria ki bombet ke ha ka khot ka ba sao ka lenong ka basan yu pol ai kini ki jing hikai ha ka jing ya de bat thali nang tang yu i ba u ong ro ya kini ki parat ngai ha ka ba kim de ban sha yano ro ba kim syukor ya ki ide ban kren ki tin ki babha ide ban kren ya ki tin ki bate ban kunju ro nimsha ya ki we pat bakin syukur yang ini tengui ba kalong kabadon kam hadu kata na kabanta bante lakam yau thli lane ban suma yau thli jongi Solomon haka kitab kejong proverb jong proverb ni i bo kren ya kane haka bau ong kababun tin kau kande karukom kabanta jongi ni i ba kajingbun tin ro teng kawanra ya kijing bakla namar hababun ktin teng lai uthli wanra ikijing snow kijing ya snow si bat ki paralo ki parajo ni i bakak tin kijong ble ka ai kijing hikai yani hakabang nimde ban bun ktin kau nang kau pol ni i usneng ru ya kinong yalam ha ka sithi kabanong kong ka chu Shao Timothy yu i upan kan mau yaki ha ka jing yade ba uthale ha ka ba yu i ba pol usneng yaki nong yalam jong ka balang ha ka ba kide ban kan mau ha ka jing yade ba uthale yu i pol tho ikini ki kantin ha ka khot ka balai ka nong ka balai Shao Timothy ong ki ba klem ik ala ka kanja ki ba klem ma ki ba krensia ki bom sut nyeo barunar ki bom ik ya hakal da sikhi ka banang kong lanong ka balai ka khot ka balai uang ubom shat yamai ubom yeshu yada reu bajem not ubom yania ubom isbai yu i kane kade ka jingpan kan mau ka jong upol ka jing yade ban kinong sarai jong ka balang ha ka ba kide bandon ya kane ka jinglong i bakalong kabadon kam hadu kata tin kujung ble ka hikai yangi na kabanta ki bangi ka hikai na kabanta ki syakri kujung trai ki beri ki nong yalam ha kabalang ha kaba ide bandon ya kane ki jinglong i ba ha kaba nginde bandon ya kine ki jinglong i ba syakri jung trai umaham yangi namar ba ka jing yania ka jing yamai i ha ka sthi kujung pol syaki kalatia kalanong kabasan ka khot ka bakhat kendai i wang ba ka de uso jong kado kejuya nia de uso jong kado nangka kamde yani uang bandong ar kantin asti ka banong jong Timothy ka lanong ka balai ka khot ka bapra nimde bandong ki ba ar kantin Yesu ong ka ba oi jong thi ka long oi bat ka ba em ka jong thi ka de bandong em tengi i bas ni snow tho baka tin ka jong ble hikai ni ha ka bangi de ban sumari ok lik jong proverb kalanong kabal sipau dapat kabalak kue ka ong baka senturi jongi kadai ban keren ya kahok tekum ki khun ku jong ble ide ban but ya kana ki hikai ha ka bang ide ban te lakam yo thlik jongi bat ka ka ba mi na ka sentur ka jongi nau thlik jongi kadai ban long ka bate yo i bo pol sa ka thi ku jong usi kinong kolasai kalanong ka basau ka khat ka ban riu i hantu pen mau hantu keren uang batu ai bakaktin kajong thi kanlong kabala panthiang kum kamero isno thu bakalong kabadan kam yimi hadu kata ha kajing yade bat kajing pendon kam yang jongi yau thli chung ha ka bangide banang ban kren yakiktin kibadon akor don burom kikentin kibala bante ya kajing im jong ki wepa ha kijing yamai kijing yania i bakaktin kujung ble ka ai chi hikai yani ha bang nim de ban pen phai nia kala lengba kata kajing kren he lane kajing yamai kajing yani re kitab proverb kalanong ka ba khatsan ka khat ka banang kong hang tu ngi i baka ong baka jing pen phai tin ka ba jam
iyo ba kala nakabanta bantem ya kading ila ban ong bakala bantem ya kading lane kala ban pencai jai ya kejing bita te kabadon kam yangi kalong ban sumar yau thli jongi kadon kam yangi nakabanta ban sumar yau thli jongi haka kitab ki proverb hing ila ban syam ya ki ketin ki ong jar uba sumar ya kesentur bat yau thli upelai alade na kajenjar ila ban syam gitu ki kentin tengi snoto baka jeng sumari thulik kalong kabadon kam hado kata ke bangi keren kade ban long kabadon akor kabadon burom kabala bante ya kajing yade kajungi bat kiwe pa kabalai ka akor ha kakam kajang ha kajing im kajungi kum kibreu baro ngidon kam ya kakam kajang nimla ban im klem kakam kajang ni kersan ya lade ni kersan ya kiying kesem kajungi lengba kakam kajang kabangitre bat kono kakam kabangitre la karib la kakraw kakam hi kabomlong persya ya kaktin kejong uble lene ya kamon kejong uble isngau thu ba kalong kakam kabakordor hado kata dah kejong yade kejong i bat kakam kajang ide ban peni ya kejing minot kejongi kade kajing long kabangi peni ya kata ka akor kababha kejongi iyo ba kajing minot kalong kabadon kam hado kata Solomon breu bayo breu bishar bha ya kane kabanta iyo ha ka kitab kejong uang ba ukeladuk uta ubak tre akakti kaba alhia re kakti uba minot kapen ruspa te kajing minot kalong kawe naki akor kabadon kam ha kajing yade bat kajing tre kejongi ya kano kakam iyo ba Solomon wanra ya kajing hika breu uba bishar bha ya ki badon hakamariam iyo ba upek ya kane kajing jaito jong ki breu iyo wanra ya kajing hika baki breu kin snotho ya kajing koridor jong kajing minot ha ka kitab ki proverb hakalanong ka bahin reu iyo ha khot ka bahin reu ladangi pule hang tu ter ni wong ki let shout kill me ubajaito ba u Solomon pha yo bajaito ba u let shout utkiu ban upule ya kajing im jong kitkiu kumno kilong kajing thau ba minot ki tresma te kajing minot kalong kabadon kam hadu kata hakajing im kajong nisngoto bahabangi tre ya kanu kakam ide ban tre da kajing minot ni tre de ban tre da kahok kine kila nakabanta ban kentiu ya kajing im kajong kila ban kentiu ya kalong breu man breu kajong kitab ke proverb kalonong kabasipau kadkhot kaba khan reu iyo baka ong kajing tre jong bahok kalam sha kajing im te iyo baka jing tre kabangi tre da kajing minot da kajing long hong iyo baka ay kanong kababha na kabanta jongi da kajing im kajungi kung kibreu teng ni klet ya ka akor babha ni klet ya kijing hikai ki babha ha kajing yade bat kakam kajan kabangi ni tre teng habangi klet ni pensnosi ya uble bat kiwan shibon kijing ha kajing im kajongi iyo ya kashthi kajong Paul so Timothy kalanong kaba haka shithi kaban kong kalanong kaba hinreu iyo ba upan kan mau ya kine ki kentin ha kaba upol uang kumne uang hinreu Allah dekat khot ka bakhandai mre kita ki bakwa ban riuspa ki hap syakajing penshoy bat kajing riam bat sabun kijing kwa brai ki babik bat ki bapen sniu ki bapen jelok ya ki briu syakajing jot bat kajing korde teng hakakam kajam ni kwa ban riuspa kwa ban yo ni klet no ya ka akor ka babha ni klet no ban tre minot ya kakam kabangide hok ban tre ni kwa ya ki shortcut ki bapher bat kane kawanra ya kajing ha kajing im kajing iyo
ba Solomon wang ba ha ka jing 3 minute ha ka jing 3 minute kadon ka jing mentoy tingi snow thu bangide ban kya ngide ban kiar na ka jing jaitu ngide ban kiar na ka jing alhia namar kine kim de ki akor ki babha ha ka jing yade bat ka kam ka jam ka bangi tre ki kam ki jam ha ki office sarkar ha ki department ki ba pher ki sa nama bale ki nong tre kim minon kim poi yang por sa ka por nang ta kim tre hong ya ka kam ki jongi kabasa ka akor ha ka jing yade ban kinong sarai yu i bakaktin ko jong ble ka ai ki jing hikai na ka bantai jongi ha ka jing yade ban kinong sarai ni kum ki bange kum ki khun ko jong ble kum no ngi de ban le ha ka jing yade ban kinong sarai jong ka bala ha ka lenong ka bakhat lai Syaki Hebrew kad khot ka ba nyeo to kan mau ya kita ki bala sensar halor jong phi ki bala krem ha phi ya ka tin uble da ka ba perkhat ro ya ka ba kot ka jing im jong ki to phin ya perthu bot ya ka jing jong ki kata ka de ka jing hikai ka jong uble na ka bantai jong ni ka jing hikai jong ka tin ka jong uble na ka bantai jong ni ha ka jing ya de jong ni bat ki nong tre ha ka balang ni don ki nong tre long kmi long kpa jong ka balang ki long shwa jong ka balang ki bang ni de kum ka balang ni de ban kan mau ya kyam ki jong ki ni de ban kan mau ya ka jingek ki jong ki ni de ban perthu bot ya ka ji im ka jong ki kata ka de ka akor na ka bantai jong ni kum ki khun ki jong uble nang ta ni i su ya ki kantin ki ba upol utho sha ka sithi ka jong u sha ut Timothy ha ka ba ukentu ba kita ki nong tre ki de banyo ya ka buram kita ki nong tre ki de banyo ya ka buram ha ka lenong ka basan ha ka khot ka ba khat nyeo ong kum ne kita men basan ki bala sensar bha to ai ba on nyeo ki ba de banyo arsha ka buram tham tam kita ki ba 3 minute ha ka tin ban ha ka jing hikai yu i ba upol hakane ke sthi ke u shau Timothy yu i ba upri i ya kane ka banta ha ka jing ya de ke jongi bat kinong tre ya ka kam ka jong ple ha ka bang ide ban nyeu burom ya ki kinong tre ki ba 3 minute ya ka kam ka jong trai kinong tre ki ba ai ya ka tin ki ba ai ke jing hikai na ka banta jongi te kane ka de ka akor na ka banta jongi kum ki bange nang tang i ladang i phai ban pe hakane ke sthi ke jong Paul shau Timothy kalanong ka balai hakar khot ka ban ning kong hang tu te ni i hang ka tu pat ka banta ni i bo krem ha ka jing ya de bat kinong sarai jong ka balang ha ka ba kide ban long kum no iyo i ya ka ta ka jing long ka jing im ka jong ki kinong sarai jong ka balang Paul hang tu ni i pen kan mau kide ban long kum no dadang in pule ha ka lanong ka balai ka khot ka ban kong hang tu te yin la ya kini ki jing hikai ki dong Paul ha ka jing ya de bat ki nong sarai jong ka balang yu yu Paul u ai ya kini ki jing hikai na ka bantai jong ni kum ki bange bat kum ju ru na ka bantai jong ki nong tre ya ka kam ka jong ble ki nong sarai jong ka balang ha ka ba ki de ban ya ha ka ta ka akor ka ba de ni i bo Paul pen kan mau ya kini bat ladang i phai ban pe ha ka lenong ka basan ka khot ka ba nang kong hadu ka ba hnriu hang tu pat ni i ba pen kan mau na ka bantai jong ni kum ki badang ret hakarta kum no ngin tre ya ka kam ka jong ble ha ka jing ya de pat bat ki bala he ki bala san i Paul u sneng yo Timothy kum no de ban le ha ka ba ong yo to what sneng e ya ba kham temen remen kan tu yo kum ya pa bat ya kita ki ba kham samla kum ya ki parakeng bat ya ki kenthe ki ba kham temen kum ya ki kmi bat ya ki kenthe ki ba kham samla kum ya ki para da ka jinglong smur baro to burom ya ki riu kenthe ki ba long sisa ki riu kenthe kata ka de ki jing hikai ha ka jing ya de bat ki nong tre na ka banta ka tam ka jong ble ki ba upol ula ai leng ba unong
Oinon ba Timothy kumno kintre ya kakam ka jong ble ha ka jong ya kendo ka jong ki ya ki bala he la san ki bala temen kumno kin kren kumno kin pen I ya ki bala he la san kumno kin sneng ya ki kenthe kumno kin sneng ya ki long kami ha ka jong tre ya kakam ka jong ble ti I ba ka ne ka de ka banta ha ka jong ya de ba ka jong tre ya kakam ka jong ble ka ba pol pan kan mau ya kinong ya ki ya Timothy bat kumcu ru na kabanta kinong syarai ya kakam kacong uble ha galanong kabaar jong kada kasti ka banang kong macam usok Timothy kad khat kaba kadon ka kalanong hang nengam kan mau bahaya betul ka lanong ha kaba upol pen kan mau ha kaba ngide ban kiar pen kan mau yo Timothy ha kaba ngide ban kiar na kiktin kibangi keren ha ka bangim de ban penmi ya kata kijing yamai kijing yania ha ka jing tre ya kakam ka jong ble pol ong kumne ong hunre ya kita kijing ya sai babi wong ya kita kijing ya sai babi bat bat pathar to kan tai no habatip ba ki penmi ya kijing yania pol open kan mau ya Timothy ha ka ba ude ban kiar na kibakum kine kijing keren ha ka ba ude ban sumar ya thuli chungu kum unong tre ya kakam kajong uble kabenta kabasan kaakor ha kabam kadi kaakor ha kajing yade bat kabam kadi kalong kabadon kam hadu kata ha kajing im kajong nrei I badon kijing bang kibate yangi don kijing bang kibat penjot ya kamet kajong don kijing bang kibat penjot ya kamen sim kajong ide ban sumar na kibakum kine ide ban husiar ide ban long kiba atka na kibakum kine ni hata balang ble I na do basdang lah kaya ni na kabanta ban kiar na kita kijingbang kibakan snew ya kamet kajungi kibakan snew ya kajungi de kajungi pat uble kijingbang bom long kikpu kibante ya kamet kajungi bomte ya kamet sim kajungi pola ka chithi kajungu syakinong korin chithi ka banang kong kajungu ha kalanong kabalai kadkhat kaba khanreu hantu pen snot tho ya ki parabange ba ka met ka jongki kalong katempul ka jong uble te kun ka tempul ka jong uble kadon kam na kam ta ban sumar ya ka ha ka jing yade ba ka bam kadi ide ban sumar ha ka ban nyinde ban ngop ha kita ki jingbam ki ba pen bu ai layo ban pule ya ka phang ka balabu ha ka ba pol upan kan mau ya ki parabange syakinong rom ha ka ba ki de ban kiar na kijingdi kibakan bo ai kijingdi kibakan bo ai ni iupol pen kan mau ya ki prab ngai hanong rom te ha kitu kipor kisngi ki jong pol le se kijingdi bapen bo ai le se tang kakiat le se tang kawan kibakan bo ai ya ki breu brei ha kisngi ki jong ki bamanta ni im iyo ya kijingdi pen bo ai ki bahar rukom kiba snew kiba kata skadai bat kiba penjot ya ka imlang kasalang hadu kata yo bangi de ban kia nakum kine kijing di kiba penbu ai yo kijing no kijing di kijing bang kiba penbu ai ni kiba nom te ni ya ka met ka jongi ni de ban kia ni de ban snow tho all pun snow tho ki parange baka met ka jongi ka de tempul ka jong musim bakhoi ni de ban suma ni de ban ailat ya kino ki basnew bakin rong hakamet ka jongi pol I Ukraine ya ki parameng hak baki deban kiar na kini kijindi ki bapan bu ai hakin ki sgi ki bangi im menta iyo ya ki jing snew ki ba hadu kata ki balami na ka daw ka jongi jong kini kijindi pen bu ai ka jing jele jong drugs hadu kata hakan ne ka kami ka jela ka jongi iyo bakalabu ya ka jing ka babon ya ki breu ha ka bakimi ki jing tu ki jing tem ibahar kom haka imlang kasalang yo kini kita jengdi ro hidon la kajong ke kerteng hidon la kajong ke jat ki heroin ki kokeng bat ki we pa ki bat nong pelot kam ki tip kham ha ya kini kita ki jengdi pen buat ki ba haka ne kejuk ke bangta yo baki jele hadu kata ban
kibu ya kijing haka imlang ka salang ka jongi yo ya kijing sniu kiba harukom kiba jia la hasor na hanong kendong na kadao kijing tre jong drugs ha kana ka jela ka jongi yo ya ki report kibala ai ladang ipai ban pek na duk snem arjar khat yo ya ki report kibala ai lengba ki tenat pulit lengba ki tenat kibadai pek ya kini kijing sniu ha ka imlang ka salang kat kum ka report ha ki tukis kisnem arjar khat bala aida vivex in badai ASP crime shalom yo ba hadu kumba khat nyau hajar praspa lai kulai mut kita kinong di drugs kidon ha ka ne ka jela ka jungi kata ka de ka jingken ka ba ka sarkar ka layo bandum ha ki tukisnem bat ngiyo ka ne ka jing jele ka jung drugs hadu kata ka step hadin shiphausnem kata hausnem arjar atosau yo kat kum ki report ki bala ai ka sarkar yo bala don hadu kumba arlak AA ki bala pendon kam ya drugs batang hadin chisnem ha ka neka session keberang syudat house name arjar arkosa terkum ke report iyo bakil adon hadu kumba duna ya ka laila kita kinong pendamkam ya udrox badang thai ban pek ha ki kubor kumna ka highland post jong agos arjar arkosa iyo kita kejing snew kejing ni jong kejing snew na kejing jelai kejing drox kejing ngop jong kibreu how drox iyo ka step hadu kata tang hakisisnem iyo dakilang kejing kiu jong kinong di drugs kinong tangkam ya drugs te kani kejing jur jong kejing snew kala pelong ya ki bor sarkar na kata ban khot ya ki dolbar snong ban khot ya ki balang ban sen ya ki tenat trekam na kata ban rat dingkhong ya kini kejing snew ki bami na kini kejing di pen buai kini ki pen kelet no kini kejing di pen buai yo ki pen kelet no ya ka akor ka burong di wanra ya kejing du nong na ka benta ka ging ka sen te kum tang ide ban kia kumbau pol ulapan kemau yaki parangek seki nongrum ba kadero na kabanta jungi ban kia ban ai kijing hikai na kabanta ke imlang ka salang ha ka bakide ban kia na kini kijindi bapen puai ki bawan ra ki jisneu ki baharukom ha ka imlang ka salang ipai sha kabanta ka ban reu kijing de bat akor ka shongkha shongman ba ka shongkha shongman kadai ka bau blay ulabu kanti na kabanta ukun benreu na do kapor jong ka im jong adam ha ka bau blay hi umpwa bau breu sa marwe wangan bu rengkat bat kanong suma ha ka shongkha shongman yo ba yo ban yarap mar kaliang we pa bat ha ka jing de bat ka shongkha shongman lang pa ban pe na ka ktin ka jong blay yo ba na ka ski ka ban kong ka jong upol syakinong korin ni ibo penkan mau yakin ki prabnge ha ka bau ang ba ka jingsyong khasong man ka de banlong ka badon buron ka de banlong ka badon buron kata ka de akor ha ka jing de bat ka kam syong khasong man ha ka sithi ki jong upol sya inong korin ha ka lanong ka ba nriu ka khot ka ba arphel yo ba upol penkan mau yakini ki prabnge ukikai ki ha ka jing yade ban kakam shong kha shong man upol uong kumne uong namar lathip no yapi da ka dorba te namar kata to pendon burom yo ble ha ka met ban ha ka man sim jong pi ki balong ki jong uble ha ka kam shong kha shong man yo ba ka tin ki jong uble hikai ni bang ide ban pendon burom yo uble yo ha ka thi ki jong usha ki hebru kala nong ka bakhalai ka khat ka basau yo ba uang ya ki bangek hantu uang to ka jing shong kurim kanlong ka badon burom te ha ka jing ya de bat ka kam shong kha shong man ni snow thu bang ide ban ya da ka akor ka burom ide ban but ya ki jing hikai jong ka tin ka jong uble ide ban but ya ki jing hikai ki ba uble ulai na ka banta jongi lang ba ka tin ka jong u ka shong kha shong man kalong ka badon kam hadu kata ha ka bang ide ban snow thu ya ka dor ka jong ka ide ban ya mar kalyang ha ka shong kha shong man chitnga ide ban ya i pol ha ka thi ka jong u sakinong efasas kalong ka basan ha ka khot ka ba ar posau i ba open kan mau ya kane
yaki para ngai uang rei kumba kata ka balang kapan hapo yang le ha Kris kum taru ki kenthe kin le ha ki tanga jong ki ha ki e baro kade bandon kata ka jing ya ik jing ya sutu ka jing ya buram mar kalyang iwe ya iwe pa baladang kule agar khot ka ba arpusan wong ki senrang to ik ya laki tanga kumba Kris ru la ik ya ka balang bat ai tino ya lade na ka banpa jongka bat ha ka khot ka balai kulai wong penban piro baro marwe to ik yala ka jongka tanga kumba yala de hi bat kata ka tanga ro to kan ting buram yala tanga kini kidi ki jing kai jongka tin ko jong uble ha ka jing ya de bat kam song tha song man ha ka bangi de ban pen don buram yo uble ban ni de ban ya ik ban ya smut ho jumun iwe pa ni de ban ya buram mar kalyang iwe ya iwe pa kabenta kabahnyau ka akor ha ka jing ik kalong ka badon tam hadu kata ha ka jing im ka jongi haying ni pen i ka jing ik ha ki kemi ki pa ka jongi ha ki bahing hasem ka jongi ban kamde ban kut tang haying Ndre kaktin ke jong bleng i baka penkan mau yagi nado ka kitab Exodus kajutang ka barin i ka penkan mau yagi ha ka ba ong men ik yalau para marjan kum bayalade i baka kaktin ke jong bleng ka hikaya ni ha ka bangi de ban ik yau para marjan ka jing ik yau para marjan kalong ka badon kam hado kata lengba ka jing ik ni penpau ya kata ka jinglong ka jongi bangi long kita ki brio ibadon akor ni baka tin ka jong ble ka hikayen bangi de ban snotho baka jingi ya ki paramarjan kalong kabadon kam hadu kata kam de ban kutang hayeng hasem kam de ban kutang ya ki bahayang sem jingi ki mi pa ka jongi brengi de ro ban i ya paramarjan kata ka de ka akor na ka banta jongi iwe nalor ka bangi mane nalor ka bangi shakri yo try ka jingi yau para marjan ro i kalong ka badon kam hadu kata kade ka hukum i jisu pen kenal ya itu breu bakali sepang ka jim babom jukot i jisu pen kenal yo yakini ki hukum hakaba de ban ni ya lau para marjan de ban pen pau ya ka akor ka jongi sakiwe pan leng ba ka jing i ka jongi yaki kaktin ka jong bleng i baki kaya ni akashi ka banang kong jong yonis hakal nong ka balai ka khot ka bakhat pa i hang tu penkan mau ini haka ba nong pho penkan mau ini haka bangim de dan i tang da kakten re da kakam te kalong ka badon kam hadu kata ini bangin i ya ki para marjan ke jong i ba pol smothu hadu kata ya ka jing kordor jong ka jing i haka shithi ka jong haka shakinong philpi haka nong ka balai ka khot ka ba kabakra i hantu pol las pol ya thu yaki ya kajing ino kajong u yaki e baro hakaba nyongkor ya Kris nyau sendrum lut yaki baro nakabanta Jesus Kris ndre habang ni pai sa kashti kajong u shiki nongkorin kaban kong nongkorin lanong kaba khatlai i bahantu pan Ukraine ha kajing yade bat kajing i usno thu ba kata kajing ai tilot kajong u sno thu ba kata kajing tre kajong u kam don dor ru em lada don kajing i pol hak tu kashti kajong u i ba ang ladang na kren da kitlik ki breu ang kamantoy na jialong kum ka wyang renong basawa lene kum kata ka syakuriaw kabariu shaw i ba pol usno tho ladang ipule yak to lanong nadu ka banangkong hadu ka bakhatlai i ba krentang halor ka jing i pensno tho yaki chapang ka dor bat ka bor jong ka jing i pol ula ai tilot yak met ka sim ka jing u ula tre shitom hadu kata na ka danta ka gospel ka jong try ula sha shitom ula sha sempat da kibun bunsen ula sha ka jing patling ula sha sho ndre usno tho pakita kim mentoy lada don kajing i kalong kabadon kam hadu kata jisu hikai yangi ha ka gospel kat ku Lukas kalanong kaban riu ka dapat ka arpunya i bo hikai yangi bangi de ban i wat yakinong syun ki jongi jisu wang bakade ban i ini wat yakinong syun ki jongi teng ha ka jing im ka jongi ngem sno tho yaki para marjan ka jongi kumbakala ji ha ki por ka jong jisu iyo i badon ki brio ki bom sno tho
ya ki para marjan ke jongki kajing it ke jongki kalong ke bakhim hadu kata bat na ka benta kan ne ban pensaya kan ne bakin snotu sepang tau para marjan ke jongki yu i bau jisu lawan ra ya ke parsi jong unong samaria babha brio hantu ni bala syak syok salute wan ulendo wan lebi kim tre banyara yu i ba hadin bala wan samaria yu i ba ula yarat yu tu brio baya kendo ya kane kajing tinjari kane kajing lanot badu jisu la kali yu tu u brio bakali yu tu brio wang no na preng chokine bade para marjan ni ibu jisu bau tu brio la juba ha ka ba de tu bayara bakloi bayara yu tu brio bale kendo ya kane kajing jar kajing kalanot i bau jisu uyo i ya kata kajing bam smutu jong ki breu ya kador jong kajing i kadonut ke jong ki hak tu por ka kim hadu kata ha kajing de bat kajing i ki jiu ki kheng ki nong samaria ba ki don kam hapo namar ba ki nyau ki ba ki de ki nong manen le tha kim don kajing i na ka banta ki jong ki i u jisu kajing ya kendo ke jong ya ka tu ka kan the nong samaria ka kali u jisu kum nong me pan nanga kanong samaria haba ki jiu bat kinong samaria kim ju ya lo te jisu kwa ban weng ya kita ki e baro ki jing snow ya per jat ki jing snow per kanja ha ka ba ni dei ban pan pau ya kata ka ju ik ki jongi om tang yo para marjan ki jongi ndre ya dong we ro ni dei ban pan pau ya ka ju ik ki jongi te ka jing ik kalong ka we na ki akor ka babha ha ka ba ni dei ban pan pau sha ki para breu ki jongi yo i hakane ka shi ka jong pol sha ki nongrom ladangi pule ha ka to ka lenong ka ba khat a lenong ka ba khat a ha ka khat ka ba khandai i ba hang tu pol kuntu ha ka jing ya dei ba ka jing minot hang ne lawan ra ya kini ki benta ki balayo ban pen kan mau ki ba pol ulah kren ha ka ba ong to ka jing ik kan long ka ba klem arsap to kyarno snowtrim na kata ka basniu tosno ha kata ka babha ha ka jing ya ik para bange tolong ki baya ik no parlok hi ha ka jing ya nyau buram tolong ki banyo kor parlok hi ha ka jing ya le minot to wat long ki ba alhia ki ba ship hem ha ka mensim ki ba sakri utrai ki ba kemen ha ka jing kermen ki ba ya sya ka jing tuja ki ba ya ine minot ha ka jing duai ha ka jing kerdu jong kiru khot ya sam isle ki ba ya be brai ya ka jing khot yeng basa ide ban tan pau ka jing ik ka jong ha ka bang ide ban khot yeng basa ide ban khot ide ban piang ya kinu breu ki badon kam ya ka jakasa idon ki badon kam ya ka jing yarap na ka ban ta jong bang ide ban yo ya kene ka jing ik isngau tho ba ka kamram ka jong ka de ban piang ya ujisu ubalong ka jing ik ka thi ka ban kong jong yones ha ka lanong ka basau ka khot ka ban nyeu i ba kren chapang ka jing ik hang tu ha ka ba ya thu ing bau play long ka jing ik ban miru ide bandon kata ka jing ik ide ban ik ya ki we pa namar bau la ik ma u yani te ka jing ik kalong ka we na ki benta ki badon kam ki bangin penpau bangi don ya kata ka akor ka babha unong thau ya ka jing ruai ka ba ngirwai ka jing ruai ka badon ha ka jing ruai shemensim ka jing ruai ka ba laispa sa khoe ngade ban ik yu jisu u daniel sidini borna ude breu badon ya ka jing ik ude breu badon ya ka jing ik don ya ka jing ik namar ba ik yu jisu hakane ka jing ruai ka ba pen paulut ya kata ka mensim jong ka jing sakri ka jing u yo blay ang ngade ban ik ya u jisu ba u al buyers we na kinong tho ba tho ya ka kot life and sketch of Daniel Sidney Warner yu i bau yathu ya kata ka jinglong jong Daniel Sidney Warner ha ka bau ang ba ka don ko we na ki jinglong jong u ka ba pelong yu ba un thaba kum ukhlo bat kata ka de ka jing sibon ka ba syapalat bat ka jing ik ka ba ulapan pau sya ki babun hajar new sekri jong try de breu padam ta ka jing ik kalong we na ki banta jong ka akor ha ka bangi day ban pen pau saki para breu ki joni te ledeng ikren ha ka jing day bat ki banta jong ka akor
Idang don sibun ha kejing yade bat karyam kabe rengan penkut ha kan kapor tang ha kini kinyau teli ban ngange ba kini kejing penken mau ha tim kejing uple ha kejing yade bat akor kalong kejing kerku na ka bentai jungi ngakermen ba kane ka topik ba ka district kalayok banbo kan penki na ka banta kejing mut kejing perkat kejongi kan penki na ka bentai jongi ha ka bangi de ban penki im biang na ka banta kejing hikai ya ka akor niu i kejing hiar jong akor hakin kisngi ki banta hadu kata kejing ya keren kejing ya sin kejing ya ngop ki balai project ki don na do ki kena samla ki tamba wat ki balak temen ro niu i kata kejing hiar jong akor hakatin katolik ladang ipek di social media kalong hadu kata kermen ba kane kejing bu jong ka district ya kane ka topik kan penki ya ki mensim kejungi bangin yo man penken mau biang ya ha kejung ya de bat akor ha ki yeng kesem kejungi ha ka balang ha ka snong ka thau hi baro ka we na ka banta ka uram kejung blai amen ten kane ka kon